Enya ro paden bindon buramalla ka por yaga sakramen bakuitam hakaduan balongo play. Enya ro paden bindon buramalla ka por yaga sakramen bakuitam kamalongo play. Enya ro paden bindon buramalla ka por yaga sakramen bakuitam hakaduan balongo play. Ka burom haupa bhaukun badmen sem bakuit. Kumba kalalang kumning kong kum chumenta badbara bo junom la junom amen. Kodrai Jesu hagnege no pais ngi van shame bamen dup shimti pura yaga jingem jongi yaga jingang nu jongi. Kodrai Jesu karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi kadwa ngi van shame hagnega ayom lend Dakabatrang yaka jim pensle janga jingisne halo jangi vei pei vei pensle yaki inka sem jangi pensle yaki kam ge jam jangi pensle yaki kun ge tie ge jangi pensle yaki bayid batoin jangi dakabor jame pensle yaki bapangi bashitam bangindup yamat yaka jingir spoon jame haka jingim jangi shimdi pura yangi ko jisu hakane kirlimat shimdi pura ya baro ge jingdon kam jangi Shimdi pura ya baroka jing tholot jangi bangin dup longki kun ge balai loi daga bor jame bangin dup longki kun ge balai loi daga jingis ne jame bangin dup longki kun ge badon chisha ka Jingaiei halo jangi ai boringi ko Jesu ai jingis ne yangi ko Jesu ai bangin dup la ban shania tele telan yame Jesu be id ni wan shame menda ba ngi pang ngi shitam ngi jinjar ngi snowsi ngi snow kol mar ngi snow kol lad ai boring ngi Jesu pangin dup la ban shkri kam khuit ngin dup la ban shkri hok yame ngin dup la ban mane yame haga jingem ka changi ai boring ngi ko Jesu ai jingis ne yangi ko Jesu haga ju ka por ngi ai tiru hame ya baro ki himen ki para chungi ki badon hapadenge jing jinjar ha Russia bad Ukraine ko Jesu hadukatno kashirke yaka jinglong jongi tagiri ngidon kam ko Jesu menam peit isne yaki menam pen sangeno yaka neka tuma kaba kita ki ku ungi yale ba kindupla ban sautu yaka jingir jame haga jingem ka chonki amen ba habenen ka long ka bakue karteng jame Kanwan gahima jamme kalonga mon jamme hakindo kumba habening toayangi mindaga jimbam jangi kabahalagasngi badomap yangi kang jangi kumbangi rungi map yagabesniu yangi barbadelam yangi shaka jimben shoy henrei tapalait yangi nakabasniu kabadap taga Jingaiei Utraiden bet pala karku ya pana pekinde bala karku ya usopo jom pa Jesu ko Maria bakku ikmi jom play duaina gavinda jangi ginom pop minda braga por ka jingiap jangi amen ha u play upa badan bor baro unam tau ka bening bat ka kindel bad how Jesus Christ ukun pamarwe jang utrai jangi Yau bala puna mensim bakui Yau bala kana kamaria tesoti Yubala shale bein hapopon Dius Pilatus La sanarpna yavu La yap letep yavu La hiya shakibaya Hakasni kabalai La mi patne kibaya Ula kir shabening Ushang shakamon ublay upa badon bor barok Nang daun wan pat ben bishar ya kibayim bat kibayam Nang yait hau mensiam bakuit Haka balang katolik bakuit Haka jingya selaki rikoit Haka jing map iki pop Haka jing mi pat kadok Haka jingim bam jikut Amen Rahame ya kamet padasnam Mensim bat kajing lomble Kun bayide jamme Utrai ken rajangi u Jesu Christ ban pendiang naga benda ki pop jangi hajanga pertei baro kowe tois ne yangi badia ka pertei baro kowe tois ne yangi badia ka pertei baro kowe
Toisne yangi badia ka perthei baraka we. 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 Ngatarwa hame ya kamet bagasnam kamen sim bagajinglom ble kun bayide jamme utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop jangi bajanga perthei baraka we kad banginang duai inang ken mau yakari Russia bad Ukraine bad ai ba aro kita ki kun ki shang ki sahang kinang yo yakajingida jangutrai jingisne ka jangutrai halor bahra kam dame ki to ki ba yai shi le ya kane ka kam ban pin jot ban pin nyap ki bari baginang sen shang kin kala ka pamot daga jingisne ka jangutrai namar ka jing sha shitam bakodi sa jangu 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 Kopa bam jikut ngatarwa ame ya kamet bagasnam kamen sim barjinglom ble ukun bayide jamme utrai ken rajangi Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop jangi bajanga perthei baraka we Toisne yangi badia ka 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 perthei baraka we yangi badia ka perthei baraka we Toisne yangi badia ka perthei baraka we Toisne yangi badia ka perthei baraka we Naptarwa hame ya kamet pakasnam Mensuasin markajinglom ble kun bayid ka jungi Putrai ken rajangi u Jesus Christ Pen biang nagabinda ki jungi Pajanga perthei baraka we Daga jingri ble daga jinget Tongin angai ti abahara ki bapangi bashitam ki badana padeng jungi Patkum juri ki batiaha ki hospital baper Ai ka kti papen koi jungi Jesus Kanam vankiar halor bahara ki bapang Namar ka jing sha shitam bakodi sa jungu Badia ki bapangi bashitam Namar ka jing sha shitam bakodi sa jungu Namar ka jing sha shitam bakodi sa jungu Namar ka jing sha shitam bakodi sa jungu Namar ka jing sha shitam bakodi sa jungu
Namarka jing shashitam bakodi sajungu. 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 Kopabam jikut natarwaha me met bagasnam kamensem bajinglom ble ukun bayede utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagavinda ki pop jangi bajanga partei barokaway toisne yangi badya ki bapangi bashita toisne yangi badya ki bapangi bashitam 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 Play bakuit ko play badon board ko play ba yim jinam toisne yangi badya ka partei baro ko way ko play bakuit ko play badon board ko play ba yim jinam toisne yangi badya ka partei baro ko way ko play bakuit ko play badon board ko play ba yim jinam toisne yangi badya ka partei baro ko way toisne yangi badya ka partei baro ko way toisne yangi badya ka partei baro ko way ni aro ya ka jing krau jamme ni aro ya ka jing krau jamme na shanya hame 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 na shanya hame
Ngashania hame. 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 Kodrai Jisu. Ngashania tali talani eme hakanega kelipma. Parnginge skem ba medon haka jing duwai jongi. Kadbang ngishong rangat bat me ban duwai. Banginge skem bamala peit isunei angi. Me yo I lut ya ka jingang nu jongi. Melong uble ubat yo I ya kaba hapo jongi. Melong uble uba peit ya ka donu jongi. Ya itilud hame ko Jisu ya ka donu ya ka mensiam. Ya ka jing perkat bari jongi. Menampin janai yang imenda. Ko himmen ko para kadbang dan badu Jisu ha kanega sakramen ba kuit tam ha kaduan. Mane ya Jisu kumbapi mane ya Jisu ha ka ying kentang ka jongu. Jisu wan shapi. Pat kadba pidang yo I ya ka dur jang ka sakrament pidang yo I ya Jisu. Pat pidang kin mau ya ka jing don barabor jong Jisu ha ka jingim jambi. Ha ka donu jambi. Ha ka men siyam jambi ha ka jimu jambar ka jambi ha ka met kapat. Kamda me ha ka ne ka por jang ka jing shashitam jong Jisu. Pidang kin mau ya ka jing shashitam jong Jisu ha ka do jongu. Ban perlait yangi naga jimpang do jongi. Ngidon bon jait ki jimpang. Ngidon bon jait ki jinge hakama jongi. Nginang aiti daga jinge yakini ki jinge. Bat nginang duwairo bat kersandro ya baro ki kon ke bayam ki bas ngoken ja ki ba pet wir petri ya lade ha kari Ukraine bad Russia. Ai kakti bakalain ba penkoi ba perlait lud ba ya da jong Jisu dan don halo jongkiru. Nginang puson na kasam kinri popra iwei ter. To uble un yang joy bat kinong shun jongu kin sapre. Ai kin hair krat nakama jongu kitu kibayisi yabu. Kumba pen hair yakatadan. Ro pen hair no yaki. Kumba kabating. Ha kading I ki risuniu ki niabdu hakama tu bele. Ko himmen ko para daga bor jongane ka kantin artli ki dekot naga sam kinri po pra minang IT hautrai ya baro jai ki jinge minang duai ru artat naga binda ki mensiam hadim pen koin minang duai ru naga binda ki kon jangi ki batam suneng. Nginang duai naga binda ki kon ki ba sakama. Nginang duai naga binda ki kon ki ba mutla. Nginang duai naga binda ki ta ki kon ki bam patiaw ya ka pop jangi. Ki bam sosi ya ki pop. Don bon ki kon jangi. Habang ipet. Hak shaki marjan marpa jangi hapo ki inga sem jangi. Don bon ki kon ki ba shang ha ka pop. Ki ba ya hap. Kalam ba beben pin bait. Kalam sosi kin diatru. Ko himen ko para. Ke jingim bat ka pop kalong ke jing chot. Ya ka men siam jangi. Uno bruyu. Kano ka bruyu ba jid ban im ha ka pop. Kalong ke jing jot chisha. Nginang duai na ka binda ki kon baro. Ke ba im ha ka ta ka jing jot. Ba kin kala ka ba mod. Ha ka ne ka ayam lend. Ni duai kerpang na ka binda jangi. Bakin dup yo pediang yang ka Jingaiei ban paino shautrai. Inang duairu bakinang yo ya ka jing sosi ha ka donur ka men siam shapangi pop jungi. Ni duai naga benda ki ba pangi ba shitam ki ba tia ha ki hospital.
Don bon gi kon gi bapang. Don gi bapang namar ka ching junkie. Don gi bapang namar ki thier junkie. Don gi bapang namar ka domet junkie. Don gi prum. Don gi cancer. Don gi allergy. Don gi jingat hakamet ka part junkie. Don gi batarsain ya ka keti ka kejat. Don gi bapang shini pang BP. Don gi bapang kelai. Kiba pang ya ka klonsnam. Ya ki sneer. Kiba gastric linter. What hadin ba ki di bon jait ki dawai klam don jingkoit kin tiatru. Ni dawai nagabenta ki kon kiba pang sang pancreas. Kiba pang cancer, kiba don tumor. Tumor how rendang. Tumor ha ka jabing. Ki don kiba pang cyst, don ki longkomi kiba angnud ben yokun, kiba sa ba linki nagabenda bon snem. Ayu try unang snap isane ka jingdawai junkie. Ayu try unang play yak po junkie. Bakin niyo ka Jingaiei junkie kun. Duai nagabenda ki kun kiba pule, kiba penkre ki exam. Ya kiba don hapedeng ki exam. Kiba shong ki interview ben yokam. Don ki kun kiba do jingkermen. Hakini gis nginang yo kubor pun ki kun kerleng hakari kasi hills ki penyap yala de naga binda ki daw barit baria nginang IT ya ki shaka jingisne ka jangotrai nginang IT ya ki kun ki badon kum ka ta ka jimparkat basuniyo minda ban penyap yala de ai ki angel jangotrai ki nang van hiar halo jangki ban pentengen ya ki ban penshai ka jimu jimparkat jangki ban veng no jingdum naki ya ki kun ki badon hakak ti jango bamman uksuit ayu try na palai lu de ki naga tersem jango bamman ko himmen ko para nginang duai taga sam to uble unyang joy but ki nong shun jango kin spread ai ki nong shun baro kin pred bawun bekrad nakamat jangi ya baro ki jingsunio ko try jisu hakene kelema ni aiti hame ya kene ki kon baro ke baduai ai ka bor jo me kanang van hiar halo jangi ko himmen ko para daga jinge duai ai ti ya kano kana ga jimpang ka bapedon daga bange u jesun ka tayapi dampa daga bapi peit ya ka sakramen bakoi tamaga duan lamba ka online channel hababi peit ya ka mobile screen pi yo jesu Kerpadio Jesu ben kataya pi haba don ki bryu daga jinget kaba ki kataya ka mobile screen kilaya jingkoit hadu kata ko men ko para ka borjungu Jesu naga bindan jungi uno bryu kano ka bryu badon ka jinget ben yo pedian ka jingahe kin yo bait namaru Jesu ulang uble bayim udon ha malla ke jaka udon ha ka jaka ba pi shong minda udon ha ka jaka ba pi tia minda lese pidang tia ha ke jingtia pang lese pidang tia ha ki hospital lese pidang ap ye ki nompa lese pidon ki jaka ba kinja lese pis hausi lese pe don bon jait ki jinge hakama jombe lese pe barkat minda ban penyap yalade ai ko bor Jesu nam man here halo jombe minda komne hallelujah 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 Jesu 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 shimde pura yagene ki kon minda ai bor yagene ki kon menang le kampala halo jongi Jesu ai baro jait ki jimpange jingshitam kin pet krad minda nga hukum Jesu daga bor kai tian joge jingdang linda barke jimpensle hal or baro jait ki jinge kaba kini ki kon gya kando ke ba karpad hakama jome ya baro ki jingar pad joge ki jingdamo jongi ai baro ki jingso si jongi kina pet krad no minda nagama jongi hallelujah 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 haga kartang jome Jesu ai baro ka bor jonga jingdong kin pet krad minda ai ki inga sen jongi kan dap daga jing shai ke jome ai ki kon ki badan hapateng ki jing so se ken light na kita minda ki bas ngau kenja ki snow marwe kinang light load minda pintengen na ki ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 le kampala halor ki kon jome pintengen ko try pen ko dia ki ko try boru try jenges ne jongo Jesu le kampala Jesu melong ublai bale kampala le kampala halor ki kon baro halor ki inga sem jongi hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah hallelujah hallelujah
Jisu bayid kerku kardoi yangi kerku kardoru ya ka Bible convention hakene ka sni sai jain kerku kardo ya bahor ki bapangi bashitangi ben sa shimenda kerku kardo ya kinong pop ban kala ka bamud kerku kardo kinong yalap kinong ruwai kinong tem kinong yasaid ya bahor ki kun ki badon jing dumu ban wan na jingai bat na jan menang yada menang sumare ki baro duai ko kimen ko para kadbapit biopide ka jingerku now Jisu duai na kabinda ka Bible convention hakane ka sni sai jain hangni ayu trayu nam pen kreya baro Amen. Kogimen ko para haganiga Bible convention haganiga sisai jain dan suran ka jingerku karpang yakikinna badam penkre nagabinda ki exam kumjoro jingerku yaki simpai ke bak timut ban rep ha